po arsnam ko Sorkar Assam kala pendap banshnai ka surak nacha gaun hadu Kyrshai bat kala pendap ru banshnai ka Jingkieng lyngba ka Wah Rambrai ka ba pyniasoh iaka shnong Ukiam bat Kyrshai hagis namba menshwa la pyniasoh ya ka shnong Ukiam bat Kyrshai Daka Jingkieng doi kabalong tang ban yai priu Henry katay ka Jingkieng bala shna da Sorkar Assam kada day ka Jingkieng kabala ban yai artli ki kali he ka jingdon jang katay ka Jingkieng kala pensuk hadu ki kali na Kyrshai nong spung bat kiwe ki shnong ki bahap ha Meghalaya ban na cha sam lyngba katay ka Jingkieng